Kawei ka trok ba kit ïa u dewïong ba la dep thang ha kaba ha ka ktien nongwei ki ong u coke bad ba don ïa u number WB 41 H 4696 ka la leit tynrah ïa ka kynroh jong ka ïingmane Presbyterian ha Madanrting. Ha kane ka jingjia ka kynroh jong kane ka ïingmane ka la pra bad ka trok ka la hap hapoh phyllaw jong ka ïingmane. Katkum ka jingïathuh da u nongap kane ka ïingmane u Bah Donbok Kharkongor u la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 1 baje 21 mynstep ha ka 5 tarik Rymphang. Katkum ka jingïathuh ki nongshong shnong ba na kane ka surok kali heh kim ju ïaid namar ka surok ka dei kaba khim. Hynrei ha kane ka jingjia ym shym la don satia mano mano ba mynsaw. Kumtu hapoh 1 baje 20 ni na. Hapoh 20. Ïa mu tu sia ta leit lade hati hapoh, ïa. Hapoh thanan se. Lade, ïa lade pulit. Shu ïa sngew mula malam ti ba shu riew dam kumti ta. Te nga ruh pyrkhat ïa ba rin ne snia te nga ong te shadien te don para machan ba ïa sah lang ne. Te la ïa wan khot ïa nga te nga ruh la wan shini shrong hi. Hani don tu ba long mawiong tu ba dewïong ba la thang ne kumno ba ïong maw don. Kani te ba wan na te na mobile te. Ka ban mih ba sha Madanrting shi highway. Okay, okay. Te mut kani ki trok ki ju shim kani ka surok ne? Ju shim ra. Tang kani ba shi wan na la mih ti. Nono ju kham rung ra. Ne tang kali rit ba.